pynkylla. Ade. Sngew syrkhei. Te. Pynkylla. Te sngew magic eh, duh kata kata te. Shim me pynkylla prah ïa une u dobor. Oh, em ki pasang nga dang akriel ïa kane ka jingrwai te. Ka jingrwai thymmai ba ki ai kyrteng ïa lade kaba la rwai da u Elanson Suting. Namar ïa kane ka jingrwai yn sa pyllait paidbah noh te ha ka 18 tarik jong une u bnai March mynta. Oh, men pyllait hapoh YouTube. Ïa hapoh YouTube ka channel aïu men pyllait. Yn thep hapoh jong ka LT Chutia YouTube channel. Te kum ban shu pynkynmaw ïa phi ruh ban shu ong ïa phi hapoh jong kane ka jingrwai em full. Ki don bun ki kyntien kiba bang ba bang kiba sngewtynnat ruh haduh katta katta. Khamtam ïa ngi lei ki khynnah samla. Ani best te phi pasan. Te haba kumta te nga ruh kwah ak lang me ta ka reel me. Jauh, jauh, jauh.